ka jing mi jung ke bele akini ki khandiar banai kala de ka hikai ki te mentang ha ban nong beri mot mo ye jan iwe bat ba nong ye ki MDC ki jongiru ba la dan kan no ka jing bom sutu jing mot ka jing bom shai ka baham kan shong ka round table ban discuss ba ka por ngi bandon ka coordination ko ba jan jing jan ka ngi ba jan nang pangila ban discuss kan problem ha ka shwa ka por ba kan sniu ke ya pan le ka ni gai ga banga ko ban nong ka long tang ka ni ka wei ka jing sukarshan jongki ya ka MD ha ka ba ka BJP ka di ka wei na ka partner bai trilang ber ka MD kata ka di ka tau ba ka ba penlong ye ka AC ba ka ban se ban hap ban suspend ye ki ban shokos ki ada ka namang sutu ba ka ha ka shokos kin hap ban jubab lese ka jubab jungki ka ban long ka wei na kita lagi withdraw ni kinom withdraw tende ka chulong ba lada kim withdraw pa lada kim bat hadin ka jubab ka jungki atrai ka AICC kan shong bagan pani ka bius ni ka MPCC den hata ka por lese ngila ban ai kan ka jing ai jing bot syaka AICC